Kajang Nur Bagajingyai Ap Kamilinti jo ki pai nong rep ki badan ha ki village organization but ki self help group kelala ban urlong no ha khandai trek mentau banai hadin bakatna district agriculture office Ribhoi district kala IT ki core machine power tiller but ki core ban yarab ye ki nong rep ya ki ni ki core la IT shikawe ki village organization but shashipotali ki self help group Yagni ka program ban IT yagni ki kor ki ban pensuk ban pinsted ek kamrap kamriang la pelong lengba ka program jeng rakhe ke jing identity jong kri India ka ban kenjo new pesan snam hadin bakla yo ek jing lai loi ke bapura ya ka bala pelong ha ke jaka IG kai jong office of BDO ha umling community and rural development block lawan ban sakhi lang ha ke ka program do ba mineral bonds aim MLA ka nongpo constituency ka bukongsan ha ke jedan lang ru ba bi khar kongor assistant director of agriculture Ribhoi district ikong EM Suchiang District Agriculture Officer, Ubadi Lamar District Horticulture Officer, Dr. R. Nongrum Block Development Officer, Community and Rural Development Block, Umling. Kajudon gajing snow tenat banwan song snong Ribhoi kata kadi gajing sisa. Kidan shibun ki porlok apo ka temporary Ribhoi jongi. Kilawan day na Giant Hills, kilawan day na West Khas Hill, kilawan day na East Khas Hill, na sa Taiwar bat kam data. But kabahabang iyo panya syongkai batki kawai na ki benta ki bakongsan kabala penlong ye ki babun ki parano songsno abi ki wan marbaga kendo hangne kolong ko basubo panrep panriang kontata lagi johor ki jap lagi de using la de usensar la de kwai utumpo bala terpat kiwi ki jai jingthum ki bangi ki don ko ba khao kalong sisa kendo ko basuo bat ka ai jing mentoi ya ki pai pa no songsno bat hagane ka sigi gisngau boram sibun ya kini baro kini ki SHG ki ban sayo ya kini ki power tiller ki bala bu hangne plau juga de jakan ki balawan ki snong repair midan hangne ka supposedly bat ka de ka we ka vivo ngikit pok yang ya vi long ki badon bok hadu kata